ya ro ya utrai ko himen ko para ba yet ha utrai Jesus Christ ngila ya puson bat ngila tuwai shapanga jinkar dor janga longing longsem bat ngila yait kumba South League session shapang ka longing longsem bat ngala ong bakane kalonga jingyait retreat pen kuit bat pen kait pen kia ya ka longing longsem bat nga kermen be pedang shim kia ya kane ka kam namar naga benda jonga kayinga sen kalong kawe ka benda ka ba kong san e jonga jingim jongi ha ka balang ha ka imlang salam telada ka kuit ya kayinga sen la kait kayinga sen ninang iyo jimmen doi shibun ha ka la wei jongi tonga kot ngakarpat yepi kilongomi ilongopa ba ki kon samla shimkia bha ya kaneka retreat kabang adang ai happy tasanang pen priang ru yekiwe ya tulem yekiwe ba baro kinang yo pe bat puson bat kumjurung aku abanong lada pestang ban pe nadu bastang hadu bakut wat num pen dukut ha shiteng lendi namar bale ya ka jingi kai kabang ai kalong ke jingi kai ka bapura bat kalong ka batte ya ka jingim ka jampi bat lada pishu pe kai kindia pinum yo jingmut janga jingi kai janga na kata kata to senang tristom lestom ban pe pura bat puson pura ya ka jingi kai baro ka banga ai la dodon na padeng jampi pat stang ban pe kamlele pilaban late pai biang na ka episode bening kong baar balai bat basau nanda sanang puson uble un sakarko un sa penkantang ya ka longing longsem hakane ka sngi hakane ka session ngakwa ban hikai pi kaying ka sem kalong ka dao jong ka jingkomen kaying ka sem kalong ka jingkomen jong ka jingim jongi but upa bakol Francis ula hikai yangi shapang kawe ka jingi kai amoris letize barhangdo uong shapang ka jingkumen jong ka jingi kaying ka sem kalong ka jingkumen jong ka jingi ka deban yalang yangi sha ka jingkumen mal paiwe nangi nitrang ya ka jingkumen baru ki beriu ki wat ya ka jingkemen ha ka jingim ka jongki baru ki kam ki bangile kalong banyo ka jingkemen nadu minstep hadu janmi ngitrai shitom banyo jingkemen haba upa utrai shitom nadu minstep hadu janmi bau dada ulaban wanra ya ka jingti naga benda ki inga sen udon ka jingkemen hapo jongi hoi day uso jonga jingtrai shitom jonga naga benda ki kon naga benda ga longing longse habaga longomi ka trai shitom nadu minstep hadu janmi ka sai jain ka pen kuid ya ki ying ka shet ka tiu bad ka pen biang ya ki kon ke ti ya upa ki kon ka don hapo jonga ya ka jingkamen warlada kamla yo banbam kumba bamaki ka don hapo jonga ka jingkamen ngalayo bam ya ki kon ngala penbiang ya ke jingdon kam jong ikon wadlada banga sha jingi ko himmen ko para baru ki beriu haka partai ki wad ya ke jingkemen kalong ka ka bapelong yangi ban yim man kasngi ban kermen man kasngi hoy nganang kemen habadon jing sausi ngi perkat hoy kane ke jing sausi ru kan jano habadon jing kuslairu ngi perkat kan jano shisngi bangandop yo jingkemen ke jingsu but ya baro ke bawad ya ke jingkomen uppa bakol Francis ula on ngidon kamban wad jingkomen haki ingasen ka yingasen kalong ka jingkomen jong ke jingi kadon ka jingi bat ka jingi ka pelong yang i bakkomen haba omdon jingi hapadeng jongi omdon jingkomen Cumudur haki ingasen jongi omdon kata ka jingi mar kaliang ka jinga snauto mar kaliang iweya pa te kanum don jingkomen shu te kadon kawai ka jimpule kaba ka Harvard University kalale banwad ya ka tolong jangka jingkomen
Kelastang ya kaneka jingwat jingtip nado katkindais pa laipo pra kalashim kumba prapus nem ya ka jimpule jong ya ka jingwat benia ya ka tolong jong ka jingkemen jong ke periu padhadin prapus nem jong ka jingwat jingtip kila penpana paidba kahe ka tolong jong ka jingi bon ki periu ki perkat lada kilaban deng ya ka jingdeng siar ki kemen Don ki beri ki berkat lada kilaban pentir ya ke jain ka bai tinna ka ba kitrang kin pen kemen yaki. Don ki beri ki berkat lada kilong ki ba rispa bat kilaban tir ya ki kali ka bai tinna batte ya ki ying baba kinang kemen. Don ki beri ki berkat lada kilaban be ya ka jingang nur jong ki ban pule ne kiu ke kerdan jong ke jimpule kin kemen. Hendrengis kau tu kum kine kie baro kabangi wad na ka kinja porte kanju penlong yengi bakumen pura. Lese ngi kemen shipor arpor. Henry omdon eye kaba pelong yengi ke bakumen barabor. Bad hakane ka jingwa jingtip jongka Harvard University kilala kapelong yeki beri bakumen lender kalong ka jingyade bakalain jongki ka jingyade ka pelong iyangi bakamen ka jinglong jong ka jingyade haki inga sen ha hapadeng ki para beryu ka pelong iyangi ka bakamen te ko himen ko para ladangi peit naga kam jong ki apostol ka bakat henryu laipo way Kakti nubele ka ongkom ne, tengay ha utrai Jesu kila ong, but pinsa light im, but mapi baki inga sem jumpi. Habang idon ke jinglai loy, ngidon ke jinggamen, ngidon ke jimpeni, ngidon ka jing seiso ya ka longing longse. Haki inga sem jongi ngide bandon ka jinggamen. Kade haki inga sem ngilaban penpura ya baro jait ki jingyade. Haki inga sem ngidon jingyade jong shilok shikurim. Kadon ke jingyade bad ki kini ki pa bad ki kon. Kadon ke jingyade hapadeng himen ki para. Kadon ke jingyade bad ki kur ki jait ki bakhi inga sem. Ton pun jait ki jingyade kaba wandur haki inga sem. De haki inga sem kibriu kilaban lap ya ka jingkamen. Habar ka jinga sem lada kibriu ki wa jingkamen lese ki kemen shi por arpor kadma kidang don bat ki paralog jongki. Ngis auto ngimla ban syong bat ki paralog jongi baro shi jingim. Lese nadu min step hadu janmit ki syong lam bat ki paralog kadma ngidang don bat ki lese ngi kemen. Namar ki paralog ki don laka jongki inga sem. Ya ke ba para trailang ki don laka jong ki inga sem ladapi om hoi haka jaka trai jonga nga komen habanga wan pai sha ying jonga ngam don jing komen shu habanga yuyi ki kon jonga ngam skau komen habanga yuyi katanga jonga ngam skau komen habanga yuyi ki ba hinga sem jonga ngam skau komen pelong ki beri ba arsap nama ki to ki beri kabar ki ying Pimla ban penkemen lender tai tiepi mano balaban penkemen lender tai tiepi kade keinga sem lada pim biang haki inga sem lada pim batla ye ke jingkemen haki inga sem ngako banong yepi ko kemen ko para pidon jungduna aye haki inga sem chompi lese haka jingim shimet pidon jingduna ne ya ke rukam ba pepet ikiwe pidon jingduna ne pim nang ban penyade baki bahinga sem jombi pim nang ban penyade baki bayir ba toin jombi pim nang ban penyade ba ki kon ki ki jombi te hadu minda pim bat lap ya ka jingkemen ba shisha ha ka jingi aba uno bri om ngam lap jingkemen ha ki inga sem jonga pidon jingtuna pideban wad ya ka dao baten rai jongka ne ka jing snow jombi ki jinglom jombi But pensa soto pim but ai tilut ya lade bante ya ka jinya de bat ki bahenga sem chopi sam arpo hindriyo kahikai iyangi kumne
Kiba jinjar kin sabam haban dahun. Kiba wad ya utrai kin sayaro yawu. To ki donu jongi kin im juno. Ko himmen ko para kiba jinjar kin sabam haban dahun. Ha ke jinjar jongi ngin senang kemen habang ngisem ngilap ya utrai ha ke jingim jongi. Katalang jong ka jingkemen kawan kumne badai utrai uble upen kemen ini. Tenaga tak dah kaki kam jong ki apostol kat Henry laipu we ka on to ngei ha utrai pi but king gasem pin light him. You don't come and light him na bon kiye ke baro kabashate marau yengi ha ka jingim ka jongi. Tengide ban lap ye ka jingkemen habang ye de badu tengah ka tengah jongi. Ide ban lap ye ka jingkemen haba pi ye de but kini ki pa jombi. Pide ban lap ye ka jingkemen haba pi ye de but ki kon ki ti ki jombi. Haba pi shong haying pim suk men siyam. Ha ka wa shong haying pi shim ye ka mobile phone pi kren but ki paralo bajangai but pela kemen. Haba pi pe ye ka kemajong ka tengah jombi pim lapu samrki. Henry haba pi yu ki bri ki bamarjan jombi pi kemen palat. Haba pi poi shaying pat pim don chicken din ruben kren but ki kon ki but ki mi ki pa but ka log jombi u log jombi. Henry haba pi poi sha ka imlang salang pilong ubri ba paria bha pila pi bun kitin pi kemen pi shong shit bha kadon jing dona ya kum gini ki bri. Kadon ka jing long arsap ha kum gini ki bri. Ngila ban yoi kum gini ki bri. Kain ka sem jongki kalong kum ka jing te. Bajajar bam don bak kemen bam don bak keren hapadeng jongki Henry habar pat people log ya kajaka bak kemen kane kalong ga jingdona habon gi long kome long pa yeki kon samlaru habapi don bat ki paralo pikmen palan Henry habapi poi shayin pim don chicken den ro ban keren bat ki kibi ki pa hatto kade kane kalong ga jing arsa Nakataga daw ko himmen ko para ya ki inga sembalai loy kin lap ya ga jingkamen kumno ngin lai loy kaktino blaka on ni de ban pediang pura ya ujisu lese pimpat pediang pura ya ujisu ha ki inga sem jompi lese pion ngilong katolik ngilong kristen ngilong ki bangai ngilong ki bayi jisu henry kalakut kalasakut tang ha ka rimyang shindo kampat ngam jilliu ha ka donut ka jong Habang istang ban pengam jilliu ia ka person jong jisu ha ka jingim ka jongi ngin sustang ban lap ia ka tolong jong ka jingkamen kabang don kam ha ki inga sem jongi te ha ke ne ka por ka ba menda ngila ban lap ka ek daw ki briu kimbat lap ia ka jingkamen ka ba pura kala don minda ha ke ne ka por baro ki briu iting ia ka covid-19 virus kiniang Hakan eka dur don bon jai ki kiniang kapakata ya ka longing long sem jogi. Haba uni u covid u virus covid-19 ulas tang ban kata ya ka parte ni baro ngis no sir ngis ngau kosalai ngiting ya uni u kiniang but ngidan duai ba uni u kiniang unam rung shu haki inga sem jogi haki imlang salang jogi ni yoi don bon ki BDP but ki brio ke bayada ya ka snong katau na ka banyo kane ka jimpang ngidang tiing Henry ko himmen ko para haki inga sem jogi ro don bon jai ki kiniang kaba pindu jingkamen jogi kaye kata ka jinglong jogi bon sen ya ka jingede jogi kalong katung ka jimman toy uppa ukoloy benyade bad ka kami lada udon jimman toy ye ka kami ka koloy ben yade badu uppa lada ka don jimman toy lada om don jimman toy ka om kumno kae ka jimman toy panid yaw ne ubriu kae ka jimman toy panid ya ka ne ka briu ki konro ki pede ki kimi ki pa kahe ke jimman toy bangayo lada ngayade bad ka kimi ki pa ni teo ya ka jimman toy ka jingim jongi ka kerlalong katkum ka jimman toy bangayo kahe ke jimman toy lada nga kongo ikimi ki pa lade kahe ke jimman toy lada nga longu buri basanya Bat kalong ulong uba yi ya katengah ya utengah.
Kai ke jemman toy ladang ngaburam bat ni yakini ki kimi ki pabat temen. Ni wat barabor ladang ngadon ka benda benyo na ka kimi ki pa ngayi ngaburam yaki. Lada omdon eye benyo naki teng isu ino yaki. Shukem dait no yaki. Lebe no yaki. Kawan oi ya ka jinglong haki inga semjongi. Ngim ju ken kordor ya ka jingya de shipara, jingya de kimi ki pa, jingya de bat shilok, jingya de bat ki bahin kase. Bonsin ni tew ya ka jingya de kat kum ka kaspa ka bangin yo. Kat kum ka jingman doi ka ba ni yo. Kane kalaban yalam yangi shaka jingjon. Tendeng ni burom ya utenga lada udon kekam. Lada udang mandra tulok nginangi. Lada undon kam ki jam ngin stang ban karan bain ngasai yusno. Ye ki longko miru bilai kumne. Ya upa jong ki ingase. Manto ye nang ban tre. Ju yarap ye ki ingase. Ushusham. Henry uta ubri utrai shitom shisha. Henry kim yohishu ya kajing trai shitom. Te habang istang ban bishari ke brio katkum ke jinman doi kanang yalam ya ke ingasen kum ke ta ke ingasen shaka jingcho ngide ban burom ya ke brio ya ke ingasen jongi namarba utrai jisu ushong hapo jongi ngide ban ken kordor ya mal ke dakko jongi ingasen namar jongo kris ngide ban burom hakene ka jukka bam menda Kibriu ki kain ia kibriu kum ki mar ki mata. Ka jinglong jong kibriu kalau stang ban kela hakene ka dor. Lada ngadi ya kane nganyo kat no tengga. Lada ngadon kane katia ngalong rispa. Lada ngaya semenda ka kamai ka kaji kaya ka profit ngayo. Hakaju ka dur ngitaw ya ka jingade haki ingasen. Tinakata ka daw bon ki ingasen ki jot. Haba ka longgomi kayo ya ki brio ki bakam rispa. Ka wan ka jintenju hapo jongka. Peit ngilaman tip omde mangangak syukran hakalem henry kani kadega jing shisha. Bon ki brio ki ngop hakapop namar ka jintunju ka jimpan shoy jom kaspa ka penjot ka pendu tiaw ya ka sukka sign bat ka jinkui jom ki ingasem bon ki ingasem ki jot de namar kaspa ki brio ki pet ki brio ki babyang kaspa bat ki kloy ruben ino ya ulog ya katanga nagabenda kaspa ki klat ya ka jinkui jonga sakarman jingkum di kurim ki kloy ban shongklim badno lada ulong barispa lada kalong ka barispa ni pe ya ka jingman toy ni taw ya ka jingade katkum ka jingman toy ka bangiyo kalaban yalam ingi shaka jingjo nagadaga daw ko himmen ko para haba ni Wat ya kum kene ka jinglong ngidang pendu ya ka sukka sign jong ingase katno ngut ki kon jong kilong ki kun sweat ha katno tili ki ingasem ki kun ki laddu ya ka jingir jong upa gadang iti jiliu ki daw bale ki la shompra shonklat ki daw ki long ki barit baria te ki briu kim ken kordoshu ya ka jingit kimi kipa ko kimen ko para lada nikwa ban pelong ya ki hinga sem jingkumen jong ka jingit ai kan don jingit ka wana utrai jisu haki section baladep ngalahi kai binya chapang ka jingkor dor jong ka ne ka saindur ka jongoble ka jingit ka jongoble ka jingang nut ka jongoble bon ke baro sanang uson gitu ki mampat Peit bat sngap, tenang sngap, pin senang yot, dur kedar, ya kabang ngamud ban keren minta. Ko himen ko para, kawai pat ka binta, kabang ide ban usiat. Buon ki beriu, kim ken kordoshu, ya ka jinyade hapo ki ingase. Kim ken kordoshu,
ya ke bor batrekam jongo bele ha ke gospel jongo Matius katkendai kadwe ngi pule kumne katkendai kadwe ngi pule Ujisu la juba om baro ki pepang bat pediang yakane Henry tang kito ya ke ba oble ulam mang ya ke jingya de bade oble ulam mang haki inga sem jongi ya baro ki beri kim pediang ya ke jinglong jongi inga sem Henry ya ke ba pediang ya ke inga sem pide ben soto de oble ulam mang yakane but mindang na de ben treshitam ban penskem ya ka jingya de shilog shikurim but ikon kikti ngade ban pelong kawai ya ki ingasem ha lot ka jingya de kumba uble wala yade badu jisu badu mensi bakoi ngide bandon kata ka jingang nod banyade bad baro ki dekat jangi ingasem khangda kadhe bandon ka jingya buram bad ka jingya keliang ya ki ke baro kimi kipa uppa bad ka kemi kilong shisha ka poya jong ka paya jong ki ingase bad kane ka paya kade ban scam shushu lemba ujisu don artili ki paya haki ingase kane ka paya kayo jinyade namar ka jingdon jong oble lada ondon oble pinum yo mat ya ka jingkome ka paya kansa jingai kipait iweya iwei pat na jingai kalbanang jingai ka bo jongo baman kanso henry pide ben penyade ya kane ke jinyade da ka bakot karpat ya uble ya ujisu hapaden jongi katakan perlong ke penyatli ya pi iwei pa iwei uppa ulong klidu jong ke ingasem om don kam banartatin ya kata ka benda bat ka kemi kalong ka tonu jong ke ingasem uppa ulong ka uklidu jong ki ingasem ka kemi kalong ka donu jong ki ingasem but ki kon kilong ke jingai jong ki ingasem lada om don kli ka donu kam treka lada om don donu ka kli kam treka lada om don ka ne ka jingai ba ka jingim kalong ka ba sep ei tenaga taga daw ko himmen ko para Ninum don kamban ya tainia kabaya de bat ka jingya de jong kemi kipa. Pinum de ban ya tainia mano bade balong klidu katkum gaktinu bale bade balong uppa. Kadonut kade balong kemi kaba ai jingi kaba penpriang jingi haki ingasem kade ka kemi. Lada om don jingi om don jing seiso om don jing kemen om don ka jingroy yakam kum kata ki ingase na kata ka daw ko himmen ko para tanang usiar ba haga jingim jompi pat puson yalade hadu katno kane ka jingit ka roy hadu katno kane ka burom bat ka bor ka itiar ka roy ha ka ingasem jompi nangda ni haban snauto ni haban don ka jingit ka banne junom ha ki ingasem kumba ujisu ula trang ya kane ka jingit ula aya ka jingit bad ngide ban traisitam banang penskem ya kane ka jingit ha ka ingasem jompi bad utrai un sanang penklain shushu ya ka ingasem jompi da ka jingit ko himmen ko para ha kane ka session ngan penkut hangne ngan yai beteng ha ka session ba bansawan ya ka ba ngilastang hangne kumno banyo jingkomen mendang ila yoyi atili ki jinglong kaba ngide bandon bante ya ki ingasem ban pelong ya ki ingasem jongka jingkomen jongka jingi te kaba mut baro ive pa ive hapo ki ingasem kidon ka benda banyale ban pelong ya ki ingasem ka jaka bakomen tolong kiba duai hau jisu lada pis ngo kumuppa la kiar na ka jingit lese pikum ke kemi pala sno to ngala kiar na ka jingit ngamde shukum menchua ngala besiap da bon ke baraka basiniu ha ka jingmur changa persyaya utenga persyaya ka tenga to nang duai utrai un senang penyatli yapi yaro ive pa bat pan ma bru lada pis ngo kano ka benda kala pelong yapi ban penplat ya ka jingit jampi ka jingade jampi ayu jisu nang shimti pura yapi kotrai jisu ngiye dia me
nadu katolut is ngongo yami nagabenta ki ingase de mame melathe yangi de mame melapnyatli yangi ba ke ingasem jongi kan kelalong ke ingasem badap daga jingkemen jangka jingi ba ki kon ki tikin roy hakane ke jaka badon jingkemen bad ke jingi ublay badon bor baran kar ko yapi uppa badukon badomen siyam bakoi amen